Mga irangking ay kublay na kumta jong pi way parok ki parlok ki baju sengatan na pe je kene ka channel ka jangan na kapor dan na kumta kitu ki barang temai nga kapat na kumta jong pi da ka bas ngurit sengbahaban yarapan subscribe lang na kumta kene ka channel ka jangan kestap ka basut na kumta jong pi way parok te sengbahaban ni pelai lang ya kene kapor ka jong pi la da pi kumnur ka ba pi kumpe je kene ka channel nga ay kublay na kumta jong pi ki parlok tes hakane ka por ka pamatang yu iba hakabade batka jing pen kre jongki political party hakabade na kamta kane ka election chiteng samoy MP election chiteng samoy na kamta ka Shillong seat hakabang yu iba ka jing pen kre na ki political party ki ba pher ke lala ban sei la ki jongki kartong da ki breu ki ba kan sai shisha teng iba katno kalong ka jing kemen bat kumju ru kejing sarong na kamta kari bat kajat ben riu kajungi kamtam na kamta kabri nyu trap kajungi kaba mangi kum kibreu kiba don apo jong kene kadong katang idai kajat ben riu kiba compare na ki wei pat ki breu kiba don apo jong kene ka ri India barok kawai bat kumta ni singo sarong ba kibreu kajungi kila don kibriu kiba kensai na kamtaban mi khmat chapo jongka lok sabha na kamtaban sat hangtei hapo kador barba jongka ri India hi barok kawai tengah ngosarong sikade ba mentah ke kenti nyu i ba kipat ba kila start bat kila champang bat kumju ru na ki nong yalam jongki political party kiba pher kila la ban sei kila ki jongki kartong kiba kensai shisha kiba idon jingkermen shisha na kamta kari bat kajat ben riu kajuni tangba kawai kalong kabas ngusi kalong ba ngihaban pha tang iwei i MP shate shapo jongka lok sabha kumta kadon kam na kamta jungi ki padba abangi haban pej benia ngihaban bisyar pha bin pabin ndei tang na kamta jongka tau jongka political party ki ba pher Henry ni haban bisyaru ni haban pej benia aru ha ka badai bat lane ka candidate ka ban sayo ka bangin pha shatei shapo jongka lok sabha bakan dalong shisha ka buram ka bakrau na kamta kari bat ka jaj benri ko jungi ni haban pej benia habaro ki liang habaro ki saw kenro jong ka jinglong ka akor ka buram ka jungi ka jinglong tibriu tiblai ka jinglong ka bakarpang jong ka bri new trap ka jungi ba hakaba ngin pha sateru kan dalong sisa ka jing mentoy kan dalong sisa ka khubor ka babha na ka banta ka jaj benriu new trap ka jungi bat khamtam na kamta ka Shillong seat kumta nga yawer na kamta jong phi ki padba bahagane ka kenti tong nginom pej ya ki political party nginom pej ya ka jinglong jong ka party te henrei ka don kam nga yawer na kamta jong pi ba lakum no tong ngin ya persang ban pej ban jit ya kita ki nong mi khmat ki ba la ban ai sisa ya kata ka jing shakri ka ba mangi ki padba ngi don ha kata ka ba ngila ban yo ya kata ka jing don kam ka jongi bat kumju ru ba kane ka jat benriu khasi ka jongi hateng yo i ba ngila idu jing kermen nakada ka jing bom mi kita kibriu ki ba champang kibriu ki ba riu play kibriu ki ba don kata ka jing kit kli na kamta kari bat ka jat benriu ka jongi bat hateng i kumba kane ka jat benriu ka jongi kan syak telep no bat kan sadu jat no hakaba ki wei pat ki bor ki ba he pa ki jat ben riu he pat ki la ban telep ya ka jat ben riu ka jungi lakalong hakariam ka bej lakalong hakaktin ka thali lakalong hakabam ka di haka jinglong ka bakar pang jong ka jat ben riu khasi ka jungi kumta nga yawer na ka banta jong phi lang iwei poi paro kum ki nong shong shinong hapo jong ka ne ka Shillong seat ka bang don kam ban jit menta ya nong mi khmat ubanya sa hang tei hapo lok sabha ubala ban thau an hang tei hapo lok sabha ubala ban ya kren ubala ban ya ai jimut
bat ubala ru ban pensnutu ya kitu ki paralok ki badon hangtei hapo jong ka parlimen ye ki paralok MP naki jela ki baper naki seat ki baper naki political party ki baper ba undei sisa ubriu ubadala ban ya don rekat ban penyadai bat ki knang ba ka ka ba nakaliang ka jongi ka briu nyutrat ngidon kam ba on la ban pen urlong ladam don kita ki briu ki bala ban ya kersan ban ya don ringkat ban ya kersan lem nakam ta kan ka jaj bedriu ka jongi let's say tang UMP marwai ubangi pha nan ne nginom la ban pen urlong te ha kan ka por ka bam ta tang ini por iba kandiat nakam ta jumping ai kublei nakam ta jumpi wei paro ngits kan ba ngin me nang ne ba hadu bangin dap yo ya kapor pengsi ban tap ikibot ke jungi kalong ba tung ini pensai mdei da kajing page political party kumbang la ong nadu mene bangin ya page party hinrei kalong ba da kamsim ka basngopia ban page ban bisyar nakamta kalawei ka ba pernai Kelam daong ya ka NPP, ya ka VPP, HSPDP, UDP, bat ki wei ka Kongres BJP, bat ki wei ki parti ki badan hapo jong kaneka Shillong si te ngai patang kata kublai sibon nakabenta kapor ko jong pi kublai